khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka music video ba la ai kyrteng Kular Baskhem la rwai da ki kaitor ba kynthup ïa u Mechanki Dkhar, u Balasiewdor Ryntathiang bad ka Wansakaru War, bad ba la ring dur da u Bah Kiki Garot, yn sa pyllait paidbah ha ka YouTube channel Mechanki Dkhar Official. Ïa kane ka music video la pynbeit pynbiang ïa ka music da u DJ Banshan bad ba la ïashim bynta da u Arman Disiar kum u tyngshop bad ka Sagi Lyngdoh kum ka puron.